Kulai step vibro season 4. Teknik ke video mta kadai namta kitu kiba la deb ban apply ya kane ke SSC GD arajar arpusan. Kindang apply la ada apply te second mau ban check bahal ada pio ka message ka batho kumne supply sampai yang ne dear applicant your application for CTGD 2025 is invalid due to signature problem and due to photo ka photo ka kam clear bahal ne ka signature jong phi kam clear bha akapor ba phi apply phi upload te kam clear bha ta kadau ka kitho ba kalong kum tam ta kalong invalid kamlong re te poro phi upload kala accept te hangrei la accept makna anda gila check biang itu bara phi ada pendam te kamlong ka kumba kipan su kum kadur nda phi la shondur ka background den kadai kamdei ka plain background ka white ne ka red ne ai kan kipan ka white background te kamdei ka white background pidon ke jingkhang yet ne perda ne ke ka shondur te kitu kimlong ra te takadau ke sya reject te signature pada ada kam clear bha kata ro sya reject te kitu kiba lara phi le apply ki cyber ne lara phi apply hi ma phi hab ban penbej biang ki ha po ka message le tho shai bha ba kandon ka correction window nadu san tarik hadu nyaw tarik san ru nyaw lies ngi phio wan penbej lada kadai ka kadur phia ban upload biang kadur ka bathmai lada kadai ka signature phia upload biang ka signature ka bathmai te gitu kiba bakala ru ha ki kerteng lane date of birth kan mau wan penbej be ka san hadu nyaw tarik November kan mau November mentau banahi san nyaw tarik de shamtiyo siba r sebar tater sebar belai sebasau te ha kitu gilas ngi phila ban lai ka ban kam ban penbej ye kijing bakala ka jong phi lam kumta phin sa sha reject amar nglada ban ui ha kini giweru kibare jong kane ka SSC MTS te kibun ba klem check kilik pa banda po cyber te klem check klem page ki message ro jagin poi ki message rang ba mobile number jong phi te nomor ba kajing ka poro pandap kidon ki ba mobile number poi message nre po email ka poi te phaban check abro artali ling hapo ka email ne hapo mobile number message ki poi te idon ki mom kon ma one page te kan ma ba anda phila check lada ka tho ba invalid ka dor ne ka signature kum ka message ko ngabu hang ne te pidei ban lej penwej kaloi ha ka san ba hadu nyu taring tilada phile po cyber phia plik pha thoju hi marba non kam shu ban su biang sai sin marba tilada pha apply te tilada su te non kam shu ban su sai sin phile penong ba plik ni ka to ka message ko jong phi ma page kawan kumne te non kam ban penwej biang ka dor ne ka signature lem kum ta lada phiklem lej ndalakut ka to correction window kan sami ba la sha reject ba la ai ka pore phi ban correction re phiklem correct penwej kan mau kan ede jong SSCGD arajar arpsan kemud ba how arajar arpsan benai Januari ne Februari pin thoi exam te phi apply arajar arpsau sakan mau ban le ka ban kam lada ka poi ka message jong phi lada kam poi ro yo je kom no kam poi ne ka poi email phi kam check te sakan mau ban login ha ka website amdei mo ha ka apps kadon ka SSC apps ro tre amdei ha ka tu phi login ha po ka website ssc.nsc.in ssc.gov.in te login hang tu te sa check da phila page hapo ka my application tang ban klik hapo my application klami be hang tu ba ka jong phi ka bakala te la bakala hang tu bisa penbej gen phila ban upload ya kadur phila ban upload ke signature te tangkat nehi ke jong pensyan nak leng ka jonga try phila shai ba selek ya kabron kam lada phi khamle ha kane ka san hadu nyu tare kemut ba pinsa sha reject baik ban pinam yo ban lej mare namta kaneka kam sipai SSC GD arjar arpsan tangkat nehi try phila shai khule shubuna